time te ngan kren da ka ktien Laitkor shane. Shane sha Laitkor, da ka ktien Laitkor shane mo. Te phi sngewthuh te ba ïa ei ne em da ka ktien Laitkor shane. Kwah ne em ban ïohsngew, lada la kwah te sngewbha sa comment da ka ktien Laitkor shane te ngan kren beit. Ai la balei sah Laitkor te mo, dei balei na. Balei nga sah Laitkor te mo. Ngan kren beit da ka ktien shane mo. Hello, bro. Kumno phi long? Comment, comment, bukai bakhia, balei ngan kan ba phi man la ka por. Mynta ka miet te ka khriat bha dei. Kai nga la ar em sah. Te paralok, nga la poi ban leh reaction biasa shisien ïa kane ka music video jong i Bah James Raji, i nongrwai dei Bah James Raji mo, nga ïathuh lypa ïa phi kyrteng i Bah James Raji, i dei na thaiñ Sohra na ka shnong jong nga, nga sngewkhlaiñ eh shikatdei ba nga ïoh ban leh reaction ïa ka jingrwai jong i Bah James mo. Nga la pan jingbit na i. Nga i James te i ong, nga ong Bah James long ban leh reaction ka jingrwai jong phi. I ong long beit, balei ym long. Te nga sngewtynnat shikatdei eh. Te Bah James ka trai la dang bakla, ka dei ka sien nyngkong trai ïa phi ba phin rwai kumne mo, ba phin pynlait ha ki social media mo, ka platform kum ka YouTube channel. Te hooid nga i ka channel jong phi ka dang dei tang kane mo kawei ka video ba phi rwai. Na ka liang jong nga ngan kitbok kitrwiang ïa phi Bah James, hooid ba phin lah ban mih shibun ki video mo, ki music video. Te baroh ki paralok sngewbha ai jingkyrshan ïa i Bah James. Te da kaba phi support mo, da kaba phi like, share, subscribe ka channel jong i, ba in lah shibun mo pynmih ki video, kiwei kiwei ki video, te kum ki music video, hooid i lah ban shna kiwei kiwei ki video, kum ki video ruh. Te hooid paralok, khlem da pynslem shuh, ngin peit ïa ka reaction jong nga. Shuwa ban ngin peit ïa ka reaction, ka link nga sa buh description jong kane ka music jong nga. Te sngewbha leit ban check da kaba phi support leit ïa i, da kaba phi like, share, subscribe ka channel jong i, da la phi tynnat ïa ka video jong nga ruh, sngewbha like, share, subscribe. Te khlem da pynslem ngin peit ïa ka. Sdang noh. Sngewdon bok shisha James Raji. Ei, actress ko really. Hateng hateng haba nga puson ïa phi ko i. Sngewkum harngai ayu re long kum u bieit. Haduh kane ïa nga phi ïeit phi aiti lun. Nga pat ïa phi bun sien nga ju ïa pynthut. Wat la kata da jingïeit ba maya. Phi ai pyndem lade ïa nga ban pynjem lut. Sngewdon bok shisha. Peit jaka se, wow, jaka ruh itynnad, stage time sa da sha rwai mo. Chalo. Sngew sarong ki kla. Ïoh ïa phi ko. Kaba ïa jong nga. Eish, ïoh ba ïa nga pat. Sa singer man. Toto lele, dang dei khynnah sala, kwah samla. Chalo, peit. Ym don kum phi ha pyrthei. Ym ïeit ïa. Jai jai James, tu i dei jong nga, jai jai. Wat leh kai. Jokes, oh, James. Nga marwei. Wat hajar sien nga pynjah. Wow, wow, Hynrei phim man. Hey, James, wow, wow, wow. Ryngkat. Hateng hateng haba nga puson ïa phi ko i. Sngewkum harngai ayu. Haduh kane ïa nga phi ïeit phi aiti lun. Nga pat ïa phi bun sien nga ju ïa pynthut. Wat la kata da jingïeit ba maya. Phi ai pyndem lade ïa nga ban pynjem. Sngewdon bok shisha. Sngew sarong ki kla. Don bad phi ko i. Mynsiem ka thrang shisha. Khlem ma phi ha pyrthei. Sngew kynjah marwei. La bun sien. Shisha pat ki briew ba la don samla mo, da khlem i ba ïeit i sngewkmen kynjah shisha. Wow, sngewtynnat shai jong i Bah James. Chalo ngin peit. Ïa phi nga pynmong, hynrei ka jingïeit jong ngi phi ïai te song. Ïa jaka ruh. Thaiñ Sohra ïa jaka ruh ne. Ïa shisha ban shim kum phi. Ban sha lait tang ma phi. I dur ba jem nu. Mynsiem ba palei. Kum phi kin ko ba ïeit ngan shem ha. Hateng hateng haba nga puson ïa phi ko ïeit. Sngewkum har nga ayu re long kum u bieit. Haduh kane ïa nga phi ïeit phi ai ngi lo. Nga bat ïa phi bunsien nga ju ïa pynthut. Jai jai u ju pynthut ïa i samla ba ïeit, ïeit ok si, ju ba ju pynthut ba James. Wat la kata ka jingïeit ba maya. Phi ai pyndem lade ïa nga ban pynjem lut. Hoi, paralok, katto ka la poi sha ba kut mo. Ka sngewtynnat sha ka jingrwai jong i Bah James. Hoi Bah James, pynmih shibun ki video jong phi mo, ki music video jong phi ka sap te phi don shisha ka talent. Te Bah James, pynmih shuh ki video, na ka liang jong ngi ngin ai jingkyrshan beit ïa phi mo. Te hoi paralok, ka por ka la miet katno baje mynta? 10 baje. Oh, ka por miet mo. Hoi nga shim video ka por miet nga sngewtynnat bad ym don nang pynthut mano mano na bun ne paralok jong nga ki khynnah bad bad ki wan ban peit nangne nangtai. Te paralok hoi ka por ka la miet te hoi paralok. Sa ïathiah suk baroh mo. Te hoi ngam ym heh nia ïa shuh te paralok. Next time te ngan kren da ka ktien Laitkor shane. Shane sha Laitkor, da ka ktien Laitkor shane mo. Te psia te ba ïa ei nem da ka ktien Laitkor shane. Kwah nem ban ïohsngew da la kwah te sngewbha sa comment da ka ktien Laitkor shane te ngan kren beit. Ai la balei sah Laitkor te mo, di balei na. Balei nga sah Laitkor te mo. Ngan kren da beit da ka ktien shane mo sha Laitkor te paralok. Hoi, ai jingkyrshan na me James mo, ba ngan shu pynkynmaw biang te. Ai jingkyrshan na me Bah James ba in la pynmih shuh video mo. Te hoi kumjuh ïa nga ruh. Te paralok take care baroh, te khlem khlem ju ka por te kane. Ngan kut noh, sa take care baroh mo, paralok, bye, good night baroh.